Haka juga lakai final jongka ICC Cricket World Cup T20 hapeng ka India Persia ke New Zealand. Bad haga ne jinga lakai final lawan Bansaki daki silap tam ki Riew Ieid cricket. Haba pai shaka ne jinga lakai final ka New Zealand kala job ya ka tos. Bad kala Ieid ya ke India bantit Nyngkong. Haba ngi pai shaka palitit jong ka India kirang tit sedang jongka kilala banile kai bha. Haka ba ka India kalala ban kamai hadu ars pa Lyrons bad hap tang ar weekend. Bad hadu bukut ka palitit ka India kalala ban kamai hadu ars pa Sun Peu Sunrons bad hap Sun weekend nagi ar peu over. Bad gane ka deru ka Sien ka balai ba ka India kan kamai hadu ars pa tam haga ne ka jinga kai T20 World Cup. Bad haga ne ka palitit jong ka India u Abhishek ulala ban kamai Sun Peu Aron u Ishan ulala ban kamai Sun Peu Saurons badu Sanju Samson ulala ban kamai hadu prab kandai rons. Bad ka target nag menta ka New Zealand kalong ars pa Sun Penriu rons nagi shis pa ar peu balls. Habangi pai pat syaga palitit jong ka New Zealand kirang tit jong ka kila presyang ban be ya ka ni thong balabu da kari India Henry gi klemla ban kot haga bagi klemla shan hakmat kirang kawang ball jong kari India haga bagi New Zealand kalala ban kamai tang shis pa Sun kandai rons bad hab baro ki weekend nagi khat kandai over. Bad haga ni jigla kai final Bumrah ulayo ban khur hadu sa weekend. Bad ke India kalala ban pelib sok ya ke New Zealand haga ni jingla kai final da kandai Penriu rons. Badu Sanju Samson ulayo ban ra ikan 6 player of the tournament. Baleng bagan ke jing job ke India kalayo ban ra ikan 6 ladu jo ke T20 World Cup haga Sien ka balai. Bad ka deru kari ka Nyngkong bani ora adu license ya ka 6 ladu jo ke T20 World Cup. Bad gum juru ka dei kari ka Nyngkong bani ora Arsen Lenter ya ka 6 ladu jo ke T20 World Cup. Bad ka India kala kelaru kari ka Nyngkong bani ora ya ka 6 ladu jo ke World Cup hari la Jong. Ka India kala job Nyngkong ya ka T20 World Cup haus nam arajar nyau barhadin khat nyau snam kata haus nam arajar ar peu sau kala yo biang menra ya ka 6 ladu jo ke T20 World Cup haka Sien ka ba ar badminton haus nam arajar ar Penriu. Ka India kala yo banra ikan 6 ladu jong ke T20 World Cup haka Sien ka balai. Kublai sibun ke jing pelai por jong pi ban page ya ki khubor jingle kai T20 World Cup haka ngi channel ngin sai kan dupat haka jingle kai T20 World Cup arajar ar pra ka baniale kai haka ri New Zealand bat kari Australia.